ngas ngoban Bu Ahmad chung phi chung kono ron boram nam ta ka ching toi lang cho ka yeng borok ko bai ba ka budget hi ka bala pan khre kala ban long deficit dan kala ban long surplus kam don ha ke dilul ka chungi ban pani ba man la ka snem ka budget kan shulong deficit bet lani ka budget ka chungi kan shulong surplus bet ka shong ha ke ching yok lum ya ki ching mi ka shong ha ke ching pan program ki ba ngimang na kam ta ka ching lot ha ke ju ka por na snoru ban ba kum ka isi ka bangidon menta kum bangla kren na do pasdang ngidon ya ka ching thngu ka bala ban pan pha ban pet pan biang na ka por sha ka por but kum ban shukdau la ding pet ya ka report na ka liang chong ka CAG report pinu i ya ka report ka chong ka ba ka don ka ching hiar ya ka kranin i ka ba na ka liang ka government of India ka di ban pan poi lang ba ka DC department changi kata kalong kawai kedau ka bakta na ka ban ta changi ba na ka chu ka por tamban syong no ba hakani kicing persyang ke cungi kumang ong ban wanra ya ki ki ban penbha ban penbit penbiang kumalaya kedauru na kaliang ki member ki baisim benta hakani ka budget discussion kani ka sien ke banengkong ka ba ya kani ka tulop ka badai na ka benta ki casual staff bangila pen kiu ya ki namal habangi don nang ni ka cingi tiplem ru ka dai bantam ban shuya pet ya ka jinglong ka jingman ka chungki bak syakri na ka benta ka ni ka yeng ka badan boram chungi na ka benta ka ni council ka chungi na du ka por bagi sedang banwan trei yang ni kum ki casual don ki bla trei san du snem du khadar snem kum lai pen sngau mane ta ki member hapo ka ni ka yeng badan boram han rei kala shulong sa bet kata ka jing siu ka bala siu na du man shwa ha jing siu ibaret kum lai pen sngau mane sana chartengka kaman sim chung jing tiplem ka chungi kum ki isi ngasong ngimla ban sha ban pek ya kene namar wat apreng ke jingdon ke chungi ya ke jing bom piang ban yo fon ban yo pisah hnrei ngasngong ke jing tiplem ching ke ban kershan yangi ban persang ban yale ban ya rap ya kini ke beli ke beri kwasal ke chungi na ka ban kentiu na ka banta chungki shu kumbangi keren na kapor banang panbaha hagi jing trikam ki befer ngilayo iru ya kajing don kam ko chingi kumbangi lapan pau hag budget speech ke chungi ya kajing don kam ya kita kibriu ki bapro ki basempang bandon hakalan department ki bastat kita ki sorbe lene kita kabing phat langkot ka GIS ban na kata kadau ladon kam ban boru ya kacing pun kre lada kami umpini kacing don kam haki por ke bandang wan nang nismat ban la ban pen bahaya ke rukom trikam haka ban thung ya kita ki bakot haka ta kabor na ka banta ka department shu ngiyo i ba hayo bedai bet ka solid waste management ka ba lapan kha lengba ka khat solid waste management act 2020 ka bala yo ya jing mencor hasnem al charfar hadu mentang padon staff don tangki member chung ka solid waste management cell but haba pipet ya kane ka 16 lane ka 15 finance commission ka ba yangi ya kane ka song tengka ban pentrikam ka don ke ching stress ke chungka na ka banta ka sanitation ha ka baidai bat kane ke ching pelai ke chungka ya kane ki song tengka na ka takadaw ngi sufu ki sila don kam banang penbha banang penhe bat banang penyar ya kane ka tanat chung ka solid waste management khnang ba enla ban pentrikam ya ka na ka banta isnong ki thau na ka banta ki chakayo chakahat ki badan kam ya ka ching khot ka ching suba ngila banong ba bangi pet ki record kum ka state ka chungi hibrok away ka ba mangiring ilong shibenta chukum kinok shnong chungani ka state ngem padon hakata ka level ka banyo i ba mangi ngidei ka cela ka ba don hakata kerdan chung ki ba pet ki ba khmi ya ka ching khot ka ching suba kum bolong haki wai ki benta chung kari India namar kata mangi kum ka council ngidon kam ban shimkhia ya kani ka benta khnang ba ban shukmen tangi ke jingdon ki shinong ke ba khoi tam ha kani ka jurisdiction ke jongi kan nam toy lada ka saudong ka saukun ke jongi pat kemlong ki biak khoi lang hak ta ka ju alanti shu ngasau ru banong
ba hakabedai bat kecing Menteri Kam na kabanta kalan department kaba nakaliang kaisi ke cungi lawan rakyat kini ke amendment kaba nakaliang jong yelo buran buram cungi iwan rak buon ki bala kren mene hakabedai bat kini kabanta si benta ko mga banbiang ya kejuk kadai kejuk kabanta ka bangong ngin hap ya rengkat bat kapor kino kicing kela sung kenor buran buram ka bangiwan rak kacu don ka cing bom la ban priang bet marsin sedang kumbala kedau ILO mene Henry kuman syuai nuksa wat hakapor basdang ban Menteri Kam ya kadur tep buat dan epek ka bangiong kadan pun ka cingi persya gitu kipor Henry lada kadai ke badan Kam ondal kot kata ka jing selu thu ngas ngomong ka Kam menta kala yat na kayat bet ngangit bikini ki benta ke bidai bat kalanru ondal ay kot kata ka jing selu thu habalai pule habalai duriap bat habalai bakalong ke badan Kam na ka benta ban wanra ban penbahaya kalan sistem ke jungi ke badan napo ke cing pet cing kmi jong kani ka office ke badan buram ke jungi ladai na markata ban yat ban Menteri Kam ya kani syakmat Kam don gono kata kacing persang na kaliang kacungi kum keisi ban dilute kumbala kren ya kini kibor ki bangi cudon boros kata namar ba kacing wanra ya kini kalan siling Kam dei ban ong ban kni no ya ka bor jong kidor bar sinong lene jong kihima Henry ka sulong ban wanra ya karukom ka basai ka babet bat ka babiang ban ngasngo ban ong ni ban supun kan maulang ya ka yeng borok kawai ba hadian bengilayo ya kecela ka bapura na kasorka kecela ka bapura ka sorka kecela ka sngau bakalo nga badan Kam hadu kata-kata ban bu renti ya kedulir caka badai na kani ka daw kalapas ya kami khalayalan survey and record preparation act khat khandai prapau ban le ya ka cadastral survey ha kecela ka chuni namar ba kibriu namar ba ka cadastral survey scheme kadang long ka ai ka batma ya kecela buon ki priu chong kejala ka jungi kim sngau thu ya ka chingmen toy bangi yo bat bangila ban yo na ka skim te kum ta khnjat ki bawan syakmat ban sim ka bu na ka skim Henry kat kum ka section ka balai chung ka schedule chung ka constitution ki chaka ki puta bat ki klau ki betap ha ki district council ban pai ban kmi bat lapan ku boru ya ki bikin sinaan halor kalan management and administration kani kala penlong yak sarkar ban amen ya kami khalialan survey and record preparation act khat khandai prapau ban aila ya district council ban Menteri Kam ya cadastral survey hagi caka ba ha district council ban Menteri Kam hagi caka ki ba district council bat la amen ya ka ha wakos khat khandai puai hadin kani ka office chung director of land record and survey ka sulong tang kanong ya rap ya district council ban penbiang kaman power bar ke technical assistant ban survey ban sinai cadastral map wala ai ka bor sinai halo kalan management and administration dei tat hadu usna marachar fuwei ba council chungi kala yo chung mencur na ulat ya ka khasi health autonomous district regulation and administration of land act nadu bangila yo ya kani ka ai kalong ka chingker khu ya ki pat jongari ka chungi khamtam ya uduk usuk nama lengba ka record of land title right certificate lai thu da ki ba banjo ya karam na kam ta jingron kam chung pai ba hagi benta ba fer Henry ya jo por ngi i ba ka council ka dai ban nang pun khan chu ya ki rukam trai kam jong ka knang ba ka sternot ka ba yo na kani ko pes kan long ka ba scam hakmat chung ka an kumta ka council ka kwa ban pun khan ya ka land department da ka panon kam da ki kor ki bor chung ka juk pementa Henry ka rukam trai kam kad ko na kada ko cingom biang chung ki tiar gitar kum ki survey instrument scanner computer printer ban print ya ki map bat kum ta ter ban le ya kene kadon kamru ya ka song pisa Henry ngis ngungu ba sarkar kami kala ban penmi ya ka scheme digital land records modernization program ban penla ya sarkar celala ni district council ka jungi ban pen kre renti ya ki map pat ki duler chung ki try chaka kat kum ka juk start bat mai menta kum ta dai tat hauni usnem archa fly Hagabak Sarkar India lang bak Department of Land Resources Ministry for Rural Development Government of India kala penyo ya ka workshop arsengi ya ka laitrik but southrik umay archar fly halor ka subject land governance in Northeast India status and impact of policy reform and regional initiative on customary and indigenous laws Assam Meghalaya Mizoram and Tripura
Nama kata habang ipet ya kajing temu cung ka DILRMP. Lani ka Digital India Land Record Modernization Program. Kalong banwan ra ya kajing mentoi sibon yang ni bat ka sulong kala pengin penpha banbu runti ya kidulir caka. Na kata kadau hagani ka budget ka bangimang menta. Kumban ya tiplang berpoi. Ya kani ka mang pisa cong kani ka benta. Ka David ka labay lengba ka pisa cong ka central government. Bat na kata kadau ngi klem tersat ya kani hapo cong kani ka mang tengka ka congi. Namar kawan direct na central government. Shushu ngas ngo banong ba hakabayadai bat kani kacing pentri kam ka congi menta ya kani ki scheme ka per genuan syakmat. Alko persen kembali keren menel lawan ra aga discussion kadai ka bha ka ba sarkar India lengba ka finance commission kamang na ka benta ban pelai hadien balapan tray 40% na 4% juga mang bisa badia kani ka 4% 4% na kani ka bentaru kadai ka bahapan panmi lene ban generate lengba ka state government Henry 4% cho kani kadai ka ba nakaliang chong ngi kum ka council ngin hapan penmi ya kata ka own source revenue ka bala project hagi guideline cho kani 16 finance but kadai ka kamram ka ba nakaliang ga chongi ban simkhia ban pen i ba kani kam kadai ban yat pet namar kum bolong ba nadu mun shwa la priang ban pentri kam kum bala don ke session na kini gisngi ba la priang yakni ka benta jong ka 15 finance ha na du ki for menshwa but la habjai du shakmat ha ga bidai but kani ka 16 finance kumolong menta shushu na ko araban ban ba ka bidai but kacing persang ga jungi ke isi hai bor ibaret na ka benta banang pentulon ya ki kam tam ka bidai but ka mai mariang ka saudong saukon ka jungi kat sya bangilai ngiyo iya kini kum kinong mikmat pai ba ya kacing du nang duna ki ding ki set but kumbang la keren ba ka galak belong ka wei ke benta cepat ma haki por ke bandangwan balai kan cia benta kadau golong ke cinang senlen jong kiding kisit na kani kadau hadin balai iya kini ke benta kumbang isim ya kani ke jingkit kli banwan ra ya ke jing bahabiang ya ka mai mariang ke jengi sasisien ka isi ke jongi kawan ra ya ke jingya soy rengkat bat kayura ka badai ka international organization ka firm ka bolong very specialized in natural resources conservation nature based solution bat ke banwan ra wingi ya ki bebon ki carbon offset project asal sorong banong ni bakani ka diksencam ka banengkong ka bam pacudan manu-manu balik ya kani kadai tangkani ke isi ke congi ka bala san ya kani ke MOU rengkat bat ke Yura Foundation bat na ka bata ke cingtip cung ka yeng bat kintip khambai kani ka ai ke cingmut cung kani ke Yura na kwa ban ailang kani ban light ke sok kedot ke cingmut ke cing perkhat ke cung pi Yura kadai ke teng lengkot ka ba ke cingmut ke bapaka ke cung ka yeng na ka benta kani ka ba kiong Indian Ocean Rim Association ka ba kentop ya ki al fly tuli ki ri cung ka partai ki ba ya don lang ka jo ka cingmut ke cing perkhat ha kan ukur kom ban kentiu biang fasisien ya ka cing pha cing miat jong ka mai mariang ka cungi ha bang yo ya kani ka lak na so ban ong ha khamat cung kani ka yeng ka badan buram tong ini trailang nai bu ya ka no ka cing aratien nai bu ya kata ka cing konyo lani ya ka jing bom syania lani ya ka jing wo da kum ne dam tai henrei kumbang ila sedang akasin ke benengkong kadai ka concern lang ka jungi baro ngat fai KMDC bangi habangi pek na ka benta ka mai mariang ba kala nangring sedot la nangring swai la nang duna kiding kisi ke jungi ban ngaso bakane kanang irap syusyu na ka benta jungi ha ka ban yo i beng fasisien ya ga jing cerngam kiding kisi ki klau ke bitap ha ge jaka jong kari khasi ka ba i ke jungi syusyu ngaso banong ha ka ni ka por ba hagabidai bat kecing persang kecungi kom ka isi kamdon kanu kecing penserwakai ya kapisa kapangidon namar wat kapisaru kaman yakren ngidon ngimdadai ka isi ka bayo pahu ya kita kapisa kapilai andai susi banong balada kadon kecing ong ba yang ni kadon kecing persang ban penserwakai ya kani kapisa nasusi banong Ahmad cengkis cong kenor bodon buram ladangin ti syaka balalet le singin lap ya kita nganam kwa ban keren tani kita nama